ki khubor ka batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan looms ho pho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Uba Ardent Miller Basayomaj ula ai por Taïew ya kinongyalam jong ka Henyo Trap Youth Council Sohïong Circle. Baki day ban Pynshisha halor ka Jingkynnoh jong ki persya yeu ka bakila keren pajba lingba kilat pathai khubor ha kini ki khendiat sngi. Habaya keren bat kilat pathai khubor menta ka khat henre tarik urumpang arajar arpuwei uba Ardent ula ong bawat laki day ki khenna henrei uhab ban bu por Taïew baki day ban Pynshisha lum Kumta un Leit shikibor jong ka ain. Kani ka jingdawa jong uba Ardent baki day ban Pynshisha rengkat ki sabut ki babiang ka day halor ka tangjat ka bala penmi ya ka kerteng jong u kum u Chief Executive Member House nam arjar khatsau ka bakila kenno ru baka don ka jing tangjat ya ki breu ki bemdai ki khasi. Ulapun pau shushu ya ka jing sngodio ba ki dikhot jong ka HYC kim itho kat yu upadar sngiru na ba ha ka jingkren jong ki kila penmi ya ka kerteng jong u da ka baong urang ba Silvanus lingdo. Tengah syukwa khana bagi pai ba jong kari kentin. Ba ita irang ba Silvanus ngi lingdo iba kini ki khana ki pen pau. Iba le sheme ko benta ban tangjan. Ide mamangi ka jet beri bol ko ngi tip i kum i padar sni. Ma. E father sni udai uwei na ki nongelam niam ki papau hagani gari bar pringa jat pri bajui imdei tang nongelam niam hendrei ideiru oba e ya ka jat nrio ba dema i ibla krensha ka jat nrio hakmat ka niam hadi tengah trangi smooth hadu kanu ka jingi jat nrio jong uni urangba nongelam ji ubri ru nongelam niam Uderu ubriu ubatik bahaya ke riti ke dustur jongga jai penri khasi. Ngai ledi nganum nut ban kam try leni bangan ko banga khamtip manga bani i. Kenamar kata kadau ban sei ka kerteng ke jong i. Ban kenno lese ngaso kalong ka papakara. Bat nakaleng ka jang ngam ngai bat ngam thrai ba mai kum uta ubriu rang ba uriu temen uba i ya ka jai penri. Nongelam niam baru betul bahaya kriti gitu so inle ya kan nunggu kam kepada persya ya kan jat berdewasi ke sini kata ka banding kok ya ka bang akwa ban pensar hakan ni kapor ka pemerintah ngaso tu begini ki kena kim tip ru wat tangi i ide we na kata raw kila ong irang ba Silvanus manu ban tip la rangi ong irang ba Silvanus ka jat baru ko ki tip i kum i farasi mo baru manu ban tip ya farasi pile sekendong hasor borok kitip lut bagi tip lut yu senyang benhei bo ni orang ba ulano nam ta jet rego jingi bat ngasno kanong ka bamde ngi bangin Sohïong kat ya karenyang karenyot jong farasni ban shipin kaptang irang ba Silvanus silindo lese ka ba ka bla banong ka kerteng ka bangim bun kinum sotu kinum tip ringi sobat David itu ngangam dei u Catholic Nrei ngakot i parar sini mar ngaburom yu kum nongelamnya ngaburom yu kum u reurang ba juga jek bru ba i jaga jek bru bat ngaburom yu kum bru batik o shampang u khrau perkha ten mar kata ngasong ni de ba ai ya kata ngaburom ka ba borok ngi khot ka ba ar ba ka benta ka ba ngakwa kalong pi ka jingkran ji gitu ki khna ka thau bai ma u khnam jung ki thau bai yang ale se nganum kran ni ki bai ki ba mi kerteng ka thau bi ngana ma ki pun pau ki da sei ka kerteng jonga u Ardent Miller Basayomaj but ka jingkran ka chiki ka thau ka pun pau ba ki don kata ka ki kno ba le se de ka po jung ba Ardent ka ja ka ni ka jing tangjai i ki khar na kata ka raw le se ki pen i ki kren mo tinri ka i ka bangadon banong hangi pi kamut tangbang ade u Chief Executive Member Jongga Dis Council an hapan tiplut ye ki jingle Jongga Council baro ka Dis Council kadon u Chief Executive Member kadon ki Executive Member ki ba in charge ki ba pe ya ki trak ba pe
Oh, ya kapor bangalong CM ngala persyang ban streamline lani ban penuan dor. Ya kerukom trekam jong ke council. Ringa don hang tai tang riu bana. Kelami ru ke jing syak keno bangale don bor mo. Haji syangi persyang iki ke baba. Ti nomor kata ban syu keno. Lada kadon gonu jing bakalali se ka bang ngam tharai bakan don ke bakum kata. Ban ong ba la tangjat ye kit khar. Unu chief executive member unum la ban syu shim yak lani ban syak keno ngakwa ro ban kren hang ni pi ka tangja kam dei ka badang shu mo le uba arden ha ka kapor lani ka ja ka por uba arden khar kungor khar lukhi khar nayor khar mujai khar bani shubon ba kini ki khar kanu spa kli ki snam gini ki jai kladon ka ba pani bakadon ka tangja nadu kapor ba lesingi Shuaban kai ni kini ki jai kladon ti pede bentuk boleh kedon katang jai kedai kami namar ba haba ushinrang khasi ushong kurim ya kabam de khasi umla ban shim ngujai chalade dinle kum noi kini ki we ki jai buru ki bam shim jai chaka kantai de na kata kata kasmi katang jai ka thau ba katang jai kami namar ba ushinrang umla ban shim jai chalade but hakapor ka bangalong kum CM hapo disconcept ngam shim la kan ma bakan don kanu ka jing munjur ka jing pan tangjat ikit khar bakin long ki khasi te hakanu kur kom kini ki khna ki yo ye kata ka jat kapor kan batai bat ngan sakren ye ka ikabaki ki don kam ban le namar la daki kila tho ban kno lakumba ngale jubor ngapenon kam jubor ye kata ka kam kum CM ban penung jai kasi jubor yenunu da ka cintip ka jara i ladang tip ban ngale jubor le si nyuma ki dan ka ban kan tho ni kalong shabana ke bangila ban tim bat kat kum ka cintip ka jangaru ngam tharai pa kan don ka jing tang jai ya git khar bakin long khasi esi ke la ban don ki jing bakala ha ka jing trekam ha ka office ka department ya ka tangan num la ban tip dot kumong ong yipina dong sedong Tendai kam don kanu kaban ong ba ngadon kata ka jingtip ka bada ka jingtip junga la ajai khasi ye ki pam ki khasi te de na mar kata ka daw ngasmo thu ba kani kalong ka badan kam yang abangan penchai kami nadu menu ka ja kata nadu arjar khapsa plah soi kami perthai dala manta ar hajar ar phui ngatip ngasmo thu hadin bangilami perthai bia ban sedang ya ki jingi ki pai ba leng ba revolution ya da gari le se kala bandon ka jing persyang na ka diang ban nakamon ban pen artin ha preng ki pai ba syapa uba arden ha ba kumnu Pynshisha ini ubriu mrenga ong tangkan ni ngasih ong tangkan ni lai husnem tam ngalami syahmat ban syakri ka jai ubriu hagan ni ka por hadin bangilami ban pentlain ya ka revolution ngatip kin sabon ki Jingkynnoh mrenga syakwa ban kran ka basha hang ni ngakhot yenu naganu nu ko jaka manu wan shahmat lada phila ban Pynshisha bau ba arden ulale tangi koi ka kam kabalong ka jingtim ye ka chat breu maklo ban eno ini kambar ban sange sendon ni kita ki kam ban kren chat breu nganum kren chat breu shu na du kota ka sni lada kila ban Pynshisha ki jingduna ki jingbakla haka trei haka jingtrei haka jat ni tikala bandar ka jingduna haka ktin ka thli lesi ki bri ka amno o barden bodom ngapdang ya kata lesi kila bandam ki kep ki bangi dom namar ki kam ki plongi ki don ki jingno haka jinglong bri ndre ban ong bau barden ule ya gono no ka kam ka balong ka jingtim ye ka jat bri da ka ule khnang leni le asa le butu ngakhot ye ki bakum kita bikin wan shakmat bat bakin Pynshisha bat bangan sange bat kamdei ta kata lada kadon ka bakum kata ngatip bangan yo ye ka jing sempat ka bakraw no ble namar hagi ni kilai hotli gisnem ngajupenan kam ye ka ktin ga joble ngajupenan kam ye ka kerteng ga joble na kam ta ka jai bru phimut life host nem ngan perta khmat ka perthei bangan yo jimun toy le de ban ngai uble unu ma ye bakum kita ki jingle ki jonga ladang la le shisha kat kum ka jing thau jung gitu ki khana ki ba ai khubor ha to sin ka ba khadu ka ba ngakwa ban penpau kalong bakini ki khana ke bal kren ha ka to sin kidai ban wan shakmat daga jing Pynshisha kidai ban Pynshisha ba dei uba arden uba la le jubor penon kam
bakla ya office ka usyong ku chief executive ban ai jai khasi ya ki pamri khasi ta kata ka de ki jing punshai ka bang kwa ban punshai ya ki pa ba tham tam ya la ki parado ki parasna mo ki baling ba ka de ka khubor dan chibun ki bala pha ek message ki jongki ki bala kli kumno to ka khubor kli inem don kam ban punshai hoi nga tip don chibun ki bam priang namar haba kila butian bahai ke jing trai kam ke jangan nam ta ka jabir kinum ngai bangani le ka bokum kata tenri le se kala man ke jing bakala ke jing trai kam ha ka nukur kom ki bakala ka council ya kata ngangan namla abangan shimi ke jing ke kli tenri ke e ka bangati kana ka longba ka council hi ka discouncil ka klembu ya kata ka subject ban tangjat bantang ya ki dekhar ke bamde khasi ban pen kala jai khasi kam no ko besuk bat kam don kum kata ngamnget ban don menuru wat na ki staff juga discouncil ki banut ban le kumta te don kam namar kata rawi kini ki khna bakin wan shakmat ban Pynshisha mo wala dang ong ki khna ndrengan haban bu pat ya kata ka deadline ni ki bagi de ban Pynshisha hapo ka Taïew namara de kimla ban Pynshisha kani ka tak mat yong ka kta ya ka buram gajna ka wanra ya jing suthu bakala pring ki pai ba ngam man se ngan hapan ya de ki linti joka